Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Pai itai kundai wudi thedi pai ba itai kundai wudi thedi san hajar chikle thedi thera sri siman itai kundau thera sri siman san hajar chikle pai ba any to life itai pai itai kunda san hajar ha ka step si thoding kata kalai phoi terek unai tung ar japun rio kumba ha kapon riu siteng men step kitrai jaka bat kinong rep na lum serman shinong rim kila thumu ban let jaka ban pelong yaka public hearing jongka Shri Cement Limited ban pensngo yaka sor bat ka hok jongki la keno bakila sha pakang lenti ha kipulet on da poi halat shinong rim ha ka ba kipulet kila ong ba omsha yaki ba persha ban let jaka pensngo pat ba la yathu ba wadhadin balapan iya ka jingtho bala aido deputy commissioner ka East Jaintia Hills district ka bapatha badeban ailat ye ki tarajaka ban let chaka public hearing Henry Kipulet kimshim la shahitodot ya ki tarajaka bat ki nongrem ban tur shakhamat ki tarajaka bat ki nongrep ki la penrem jor ya kani ka jingle jongka sarkar bat ki bor pulet ki bala pendu bat kenta dia ka hok jongki bat kenthoru bakani ka jingle kalong persha ya ka nongrem jong ka jing penso pajba klem da aila di ki bru ki basha kata na ka project pai itai kundai wudi thedi pai ba itai kundai wudi thedi san hajar chikle thedi thera sri siman itai kundau thera sri siman san hajar chikle pai ba any to life itai pai kunda san hajar yo pai ba san hajar tengka chikle theda le banyan ya unong rep aduh banda doa iki bentar ki hop ki jongki dan lalong kani ka public hearing lalong kaman ka private oh na yo tur ka hok para de ka jong nong chong chnong jong ka chnong akan kepor ni kitrai jeka naga snong rim bat kude ginong rap nanti halum serman imi na lagi ing kisam gijongi bengin lek chak publik haring ban persngau ya ki jinge ki jongi kumba ka sarkar hi kala ailat ini langbaro ki bodon ki jinge bengin persngau ha ka publik haring hanre ndal poyang ni halat snong rim yo i ba ki briu na ka police department ila khang lenti ni bengin lek nilai ekran bat ki hanre ki msha bengin lek ban lek chakata ka publik haring kita daung ngi hak de pon ngi penram jor ya gini jingle jong ki briu jong ka sarkar iba phong dai uniform hak din sya gini ki briu ki de ban ya dai ngi ki de ban senran ngi bingin lek sya kata ka publik hering henre de pen ban gini ki briu jong sarkar gini ki polis ki babat ini hang ne leti bikin ki mailat ini bingin lek bat kila siat ru manage phang da ki tia ton thai ban penting pan smet ngi kum ki nong song chnong bat ki trai jaka ta baro ki bawan ni ngiladap da gajing namar iyo i bagi pendon kam dagi suloi bat ki tang suloi bat ki bom ban promthei ngi kumta ngi karpat ya sarkar ban le nam bata gini ki officer bagi ni ki bru ki jongka ki ba ka bu duty hang ni ban pahara hang ni andre ki de ban maki ki ban pentrim ngi ban pensmet ngi ki nong song chnong ban le chaga ta ka publik haring
te bat ngi yo sngew ru ba hang te halat tong sang ru kilati da ke JCB ya surok ban khang lenti ya ki pai ba ki bemut ban lek persya ya gani ke publik haring hadu menta ki 4 like na keti ke jaka te lat tong sang bakiliti kini ki mafia ki pendon kam da ka सरकार बात pendon kam da ke Sri Simen bi pendon kam da ki nong yelam jong ke ilka nong klik ke jongi ta ke khubor sa ke सरकार kani mau kata ke publik hearing ke pikwa ban ai ngi aba pi ong ke publik hearing ajing sisang ile de ban yo lat ban lek baro kat ki bedon ke jing sngew ban persngew ta ke de ban ai lat ini ri ban ngi yo hi kani kam long kumta kalong da khongpong ki briu ki jong ka hi ba khang lenti ban khang lat ini Teng, kene ko kubor, kuar uban ong chau chief minister bodon burom jong Konrad Sangma. Balai, ngila air ya ki memorandum ngila bu iki complain ki beper handre hadu mentang impat yo ya ke justice. Ngila dawan adu nengkong bengin yo ya ke hok ke jong ki trai jaka ban penyo ban penbej ya ki ini ki jing huri hura ki ba hapok ke LK. Balai ki ngit tang ya kita ki jing yathu jong kita ki nong ilam LK baki laai ya ke ta ke mining list hak ta ke jaka halum serman ke badai ke babun hi ki bentak ki hap ki dei ki private property lene ki jaka jong ki bru simet ki badai ki norep bat ki badai ki trais nong snorim te inget ba kane ke सरकार ke dei ban bisar benia ba kane ke publik haring mentangi sngew thu ba ngimyo ban sim bata bat ngitip bahkan peniat sakmat ye kam ke jongka ba le pendep kam menta kesni hari ini nak liang jongi dalele ngin am sya ba kita ki project ba kita ka mining jongki kan ya sakmat kat ba nyimpat pendep ya kita ki doa jongi bengin penio ya ke hok ong try ke jongi ki belong ki try jeka tanggini ten kuat ban pha ke ni khubor sa ki badon hakabor ki bade ban pe ya ke chongsup changsan ki bade ban penbe ya ki kam ki bede bat ka kam sensyar khadar bat ka jing penbej ya upot usam bat ki jing penbej ya ki jaka ki puta bat ki dei ban snap ru ya ka jing dewa ki jong ki nong rap am dei ban yurat kumni dak ba pendon kam da ki police force ban kedong ne ban be yingi bengin lech sakata ka jaka ba pen long ya ka publik ring tangini ten kwa ban pha ya ka ne ka message saka government bat kita ki bor ki bede pej ya ka ne ka banta kublai sibun Pidan dukan marbam ndai compare la ka bared ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat cake bat ki wei na ka benta ka koi ka khya jong ki pat ba nong bam nong di pat ba pinyo ka jing shania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arjar henril link ba ka section lai phoi iwei Kamde ke be pinyo ek license pila ban apply ko online link ba ko website foscas.fssai.gov.in da ko pihak pan upload ru ki kod kisla badan kam kat kum ke jajing kam jong pi pila ru banyak kendo ki designated officers lani food safety officers ke badan hak office terekam jong u lani ke district medical and health officer habro ke district ke badan Megalaya latno tang is khasihers pila banlet bed chak office terekam jongki ka commissionerate of food safety ke badan halowa lachumya naka benta ka kot kakya kinong bam nong di lawan ra shapi daga commissionerate of food safety government of Megalaya bat balakershan daga food safety and standards authority of India